Kublai phi baro ki viewers ki baju sotanat bat ki ba jupait barbor yai ki employment news jong silver official but nang yai krishan shushu ya ki video bat kamtam ya ka channel ya ka jonga khnang bangan nang la shushu ban penmi shibun ki notification hakaba ya dei bat ki employment news ya ka ne ka video ngan pen sngeu bat ngan batai yupi kamtam ki to ki candidates ki bala long eligible na ka benta ka fiscal measurement test bat kunjuru na ka benta ka fiscal efficiency test kaban sa sedang nadu ka khatpraterik na ba khatwi arjar ar saw kata la shai ke sngi nengkong di session part subhawan page ya kani ka video na du ka basdang hadu bandakut kana mo pintip ki kita ki jingdon kam hakapor ba phi late na ka benta ka te ka PMT bat ka PET ki document sayu ki ba phi don kam banra but kumjuru ka centimeters nang ta ka kilometers kumno phi haban mare te wanam skip ya ka video page lada phi dei shishai kita ki candidates ki ba mut ban yakun na ka benta pinyo ya ketika kam ka bahap hapo ka Meghalaya Police te session pan lada pidang dei ki batmai ha ka video bat ke channel ke jonga wanam klat ban subscribe na ka benta ki further updates lane kamtam ha ka dei bat ki employment news yo let's say bisa reject lane phimla kotbor ban poisha ka thong te kidang don kilat kilenti but sapit ya kani ka channel but ki video ki bangan sa upload hai gini gisngi hakwa de bat ki khubor like kam ki banang mi te ale bantangan pin ino epi lanengan pensngau no epi ya ki instruction hak bana galiang jong ka Meghalaya Police kalaplat hangi longba ka notification ka bong hangne kamtam ye ki to ki candidates ki ba apply nagamenta ka post driver pin snobha ban ra lang lani pin snobha ban Xerox ya ka driving license ke jong phi kata kabadei jong ka HMV lane ka LMV driving license te phi bandon ko we na pedeng kite ka heavy motor vehicle lane ka light motor vehicle driving license phi bandon Xerox lupa khanang ba lasai ndakipan bisa submit be yakte kata kabadei ya gitu ki candidates ki ba apply ya ka post driver fireman but kumjuru ki driver constable ikan mau bha na kumta ka driving license ke jongpi ti sushuru ya baru ki candidates om tang ya kini ki ba apply ya post driver re ya baru ki candidates ngopha ban sab ha kini ki documents ba phi ha ban ra na kumta khat pratarik but kumjuru ladam don ki candidates ki bom de khat pratarik ki la ban de khat khandai arpho ter ipi haban ra kini ki documents kata kabanukong kande ka passport size kawai ka passport size photograph at the time kaneru pidon kamban ra hakapor ba village nakabenta kate ka fiscal efficiency test but kumjuru ngan ni pensengau lupa lan dengan batai lupa nakabenta ka personal interview ru piaban ra kawai ka passport size nangta ka ID proof kum ka Aadhaar card epic driving license bat kum juru kapan kan kawai na bring kini pidon kambanra nangta susu ka scheduled tribes ru pidon kambanra kani kabala issue long ba deputy commissioner bat ki respective district jong ka state Meghalaya susu pidon kamru banra ya ka age certificate kata kabadilang ba jong ka HSLC lane SSLC certificate kata ka admit cards or equivalent certificate that's testifying the dates of birth kata kaba pensisa ya kata rikha ko jongpi kala bande ka birth certificate lani admit card pat giwe certificate for the highest educational qualification but ki habru banra ya ki certificate jong ka kelas ka ba pipi la pendep kelas ayu ra lut kita ru ki certificate additional qualification but kui ki qualification yo let's say pila let kui ki jingpule nalor ka jingpule kum ka degree lane 10 12 pira ru ya kui ki qualification yo let's say pila let nangta additional okay no objection certificate for government employee lada dei ki nong tre sarkar subhaban ra ya ka NOC
lengba ya government office. Chushuru photocopy of certificate to support claim of bonus mark should also be produced at the time of PT and as and when asked for. Yakta chushuru kandon ka photocopy certificate ban pensisha ba piyo ya kitigi marks akapor ba pile ya ketika fiscal efficiency test. Tikamta lakarpat ki candidate sumbha ban shim ya kanikalan nakabenta ban yo let's say hikum kelet kawin na kita yo bisa reject and disqualify te sumbha ban prepare page bha ya kitum kitam ki jongpi lane ki documents ki jongpi aga file ki jongpi ban salej aga benta ketika PMT ban ke PET kaban sedang nadu lashai ke singi baru ban pen kan mau susu ya ki candidates ki balalong eligible na benta ke PMT ban ke PET sumbha ban download no yo let's say pimpat la ban download ya ki admit card ki jongpi nang ba phya ban ra lashai ke singi te wanom up hadu lashai ke singi lada phila de ban pe ikani ke video yo let's say pimpat download ya ka admit card ki jongpi download no sara lashai ke singi mo nang ta susu na ka benta ka fiscal measurement test ka jing batai ko ongkum ne phya ban download ya ka admit card bat sara bat ban pensisha ba phila syajit na ka benta ka fiscal measurement test nang ta susu kong gumne lada kinu kinu ki candidates ki bom don ya ka renyang kat kum ka jing pan jong ka Meghalaya police kin sha reject by direct don kinum sha shu ep nani kinum select ep na ka benta ka fiscal efficiency test handrai tang ha ka PMT lane ndap ki la dep ban theu ya ka renyang ka renyot ka jong phi lane ya ka shadem ka jong phi lada phim kot kat kum ka jingkwa jong ka office jong ka Meghalaya police can reject by directly. So nakata kadaw ng ong yupi ki candidates baro sumhaban teu no lupa ya ladiru ngala de batay jing isa kito ki renyang ki renyot ha ka video ko ba ngala de penmi nakabenta ka khubor light kam je ka renyang ha ka jing sisa nakabenta jungi ki SD ka de chispa san puar bat ka chess lag nok buno ka de bandon nyo po pra kata ka de ka jing teu ka ba nagaliang jong office kapan Tedin ba pila de bantau ya kat renyang renyon pila sel syak selek pihak ban late syak counter jong ka PET register ya lede na ka benta ka PET kata ka bumut lang ba ka fiscal efficiency test ka ba pihak ban mare pihak ban le ya kini ki candidates ki hak ban register ya lede ki hak ban le ru ya ka fingerprints photograph in respect of each candidate which will be captured by the biometric application software bikin sale ya feeling bagi software lelera get ready lupa be ngada phila shajit te hadin ba kila upload ya ka biometric ke jongpi te ki sa sen ya phila ni ki sa pai fi sha playground na ka benta ban pendap ya ka fiscal efficiency test but shishuru na ka benta ka jingmare hangne la pentip shepi ba ki candidates ki deban pendap san kilometer ka race na kumenta ki males candidate but like kilometer na kumenta ki female candidate kata both for the UBSI kata AB and UB groups yang ne hajing sha ngala de ban hikai ngala de ban pensngau ngala de ban instruct epi yakini ki fiscal efficiency test bro khaj kumno pin mare kumno pin le te lada pi ai dang dei ki batmai subhaban pe ikani ki dioru mle ngan batai biang epi sasin kin sa IP ya uni u lockable radio frequency identification ban pentikna ya ka minute ke jongpi hila ban pendap kat no namar hang ne pinyu i ka schedule jong ka UBSI kin pediang epi nadu khat khandai bilo pinyo cheese pa ma iba poi hapo ka khat khandai minutes kin yo cheese pa ma te sumbhaban mare kham step pen poi be hapo ka khat khandai minute khnang ba phin yo be full ma dei khat khandai pon iwe hadu ar 4 minute pa de phin yo khandai pho ma ar pho pon iwe hadu ar phoi phin yo pra pho ma ar phoi pon iwe hadu ar pho ar phin yo nyo pho ma ar pho ar pon iwe hadu ar pho lai phin yo nru pho ma arplai pon iwe do arp saw nyo san phomak but ki ba arp saw she jrong kin sha disqualify
Di kata kadi katong nakabanta ka minutes ka bapyaban pendap hapo san kilometer. Nakabanta ki UBSI kata AB and UB groups. Kumjuru nakabanta kadi nakabanta ki shenrang mo. Nakabanta ki kenteru kalong kumtahi. Handai ki haban pendap tang hapo lai kilometer. Di nakabanta ki AMS branch category pade kata nakabanta ki miles kujuhi ka kilometer kandai san kilometer apo arbsau minit. Nang tanah kebenta ki AB BN Constable female kandai lai kilometer apo khat kandai minit. Sumba nang benta ki candidates ki badai ki female lani ki kenteru sumba ban pej ya kani ke video namar ba ka kilometer ba ka minutes la ai lupa haka notification. Kata khat sau shopo pinyo arspa san poma. Khat sau huduk khat san pinyo spa arpsan mak. Khat san pon iwei hadu khan riu spa mak. Khan riu pon iwei hadu khat niu spa niu psan. Khat niu pon iwei hadu khat pra spa san po. Khat pra pon iwei hadu khat khandai spa arpsan. But kiba khat khandai sejrong kinsha disqualify. So nakata kadau ki kenteru sumpah ban le khampa mo. Wish you all the very best. Kamtam igitu ki candidates ki bansa yakun nakabenta ka physical efficiency test. Mat kumjuru nakamta ki males candidate kandehi kumta kat khandai yo arspasan po but kiba arpusau sejrong pade kinsha disqualify. Ti ka minutes ngala ada pun sengau ya kita ki UBSI kalong bait kumju nakamenta ki ambrans kategori ru. Te sumbahan pendep ya ka jingmare jungpi hapo ka arpusau minit. But lada pila alai hapo ka khat khandai minit pide ban pen poi ha ka ending point kenang bapinyo by full marks bapin sha select na ka banta ka written examination balada pidang don ai ha ka bay day but ki khubor kamcham di bansa yale na ka banta ka written examination nga subha ban karpat ipi subha ban bu ya ki comments ki jong pi yo let's say pidon kam kilat jingara nanga desa simpan na wish you ya baro ki candidates ki ban sa shimbanta haka PET but ke PMT all the very best good luck le ba blame don ka bat pi kublai shibo